Hynrei ka National Game ngim tip la ngin ïoh ban rung ne ngim ïoh ban shim bynta. Te hynrei ngi sngew ban ong ai burom ïa ka MSOA kaba la ïathuh ïa ngi, ïa ka Muay Thai Association, ba ngin ïa rung ïa kane ka Meghalaya Game kaba dang shu dep shen mynta kane, kaba sdang naduh 19 haduh 25 tarik, hangtei hapoh ka West Jaintia Hills. Te ngi sngew ban ai burom shikatdei eh ïa ka MSOA lyngba ka jingithuh jong ka, lyngba ka jingtied baje jong ka ïa ka office jong Chief Minister, Sport Minister bad kumjuh ïa ka Directorate. Te ngi sngew ban ai khublei shikatdei eh ïa kine halor ka jingïarap kaba hadien ba ngi ïoh ban shim bynta ïa kane ka Meghalaya Game kaba dang shu dep mynta ha une u bnai ba la dep January. Ka mut na ka liang ka Muay Thai ngi sngew ban ai ka jingkhublei arti arjat ïa kine ki nongïarap ïa ka association jong ngi, kaba ngi la angnud aslem bha ban ngi la ïoh ïa la ka jong ka ring. Te kyrmen ba lyngba ka jingïoh na ka ring, kane ka ring hapoh ka jing kaba la duh mynshem snem u April, ki khynnah jong nga ki ïoh kumba 46 ngut na bynta ka scholarship man la u bnai. Kiba ïoh ïa ka international, khynnah jong nga ba ïoh bronze last year, ki ïoh ban ïoh 15,000 ïa kane ka scholarship. Bad kiba ïoh gold medal na ka bynta ka national ki ïoh 8,000, silver ki ïoh 7,000, bad na ka bynta kiba ïoh ïa u bronze ki ïoh 6,000. Te kane ka la long kaei kaei kaba ka sorkar ka la plie sha ka lad lynti ïa ki na ka bynta kin nang ïoh ïa ka lad ka lynti ban kyrshan ïa lade ïa lade, wat ïa kito ki khynnah kiba duk, kiba mih na ka ïing ka longïing longsem kaba duk, ki la lah ruh ban ïoh ïa ka jingkyrshan ha kaba donkam wat ïa ka jingpule ruh. Te nga sngew ban ong ïa u baroh, te nga sngew ban paw shisien ïa kane ka song ha ka